Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Ka Khasi Student Union Maukerwat Circle kalapan pau ya kejing sngau khia ka bajur halor kejing kharoi jong kejing sniu hapo kadong katany ha ka babun na kisamla kelangat ha kejing di penbuat kum udrok kakian bat kiwei kabala penlong ru yaki wat bantu ban lute bat banle kinu ki kam sniu kibakta ya ka imlang salang habakran bat usketri ka KSU Maukerwat Circle usamla Rutherford Lengdo ulayatu padang hakini ki kendiat sngi kaseng kalayo ban kem ya wayu samla nakisnong nonglang namar ki kamtu ki jungu bat habala toket lalap bauni samla udai balasya kem teng haki pulen bat ula kerniru haga kam di drok bat nakamet jongu lalap ka wei ka mobile ki dawai kuli bat ki number phone haki sla kopi bat ki wei ketiar Habai dei bat kani ka benta nakaliang jong kaseng kalapan pau ya kejing sngau khia ka bakrau halor kejing kharoi jong ki kam sniu hapo kadong katany bat kaseng kalabu ro kejing kerpat ya kesorkar bahkan pai kmat lem ya kani kadong katany ban bu no kawei ka rehabilitation center na ka benta ban pej bat ai jinghika ya kisamla ki bakum kini bat ula weru ya kikmi kikpa ba kaladei kapor ban mi syakmat ban nembu risu lada ki kun jongki kelangat hakini ki kam snio bat ban pentip lem knang ban yatai ban yaslok bat yet kilat kilenti knang ba kalawe jeng ki kun samla kan long ka ba pernai ka long ka ke ba misokya nakaliang jong seng ka bedei bat ka jinglong ka jingman jong kani ka dong ka than ka jongi amar ka banang mi gisngi por ki jing sneu kinang yekiu na ka por bat ki jing sneu ki ba kum kadong kathan ngai mat na kapor sa kapor kolong ki kam tu ki kam them ki kam balai pujat ki ba kata ya ka long breu man breu akin ki sing ki por wanta ti kum kaseng kamang yu i yakini ki jinglong man ya kani kadong kathan ni da sokhiat kata bat kajingni kini ki baro kadai na kamta balabun palat ki khna ba langop ha udrok ki wei ki jajing di punduat ti akabede kani ka bentang isngo ba nakaliang jong ka sorkar ba kadai pan pai khmat lem no ya kani kadong ka than ka jungi ban bu no kawai ka rehabilitation center nakabenta ban pet ban ai jinikai ya kitu ki samla ki balangop akini ki jinglin basneu khnang ba kani kadong ka than ka jungi kan laj nakini ki jing sneu ki ba nakapor sa kapor lanang ekiu bada ka juga poro ngisno ba kum kaseng hi ngimla ban supet ngimla ban susnap ya ke ba ki paradok ki prasnam ki jongi ya kendu ya tungku akini ki singi por ban ngisno ban kentu ya ki bor senong ki bor thau ngisno ban kentu ya ki seng long kemi ki seng samla senong ya ki para kan hun seng halang ba fer ba tung ini ai kakti kamon kakti kadang na ka banta ba ini kun persya ya kani ka thama kaba la sedang ban yurot ya kani ka dong ka than jongi ban ngiai kan turu haga juga por ya ki kimi ki pa jong kini ki samla ki ba langop akini ki jinglin basneu ba kamdai su ka por bang indang ya buri ya ki rei bang idei ban ya ban mi sakmat ban pentip lem ya ka ba pilak pisem khnang ba ngilak banyak tei ngilak banyak selok da kinu kilat kelenti khnang ba kalawei jong kani kadong kathan ka jongi kanong kalawei ba pernai na kemta kilong den ki mandin ki jongi dang hakini ki khendiat sngi bat nakaliang jong kaseng ngelayo kembyang ya kini ki khna ki bala kerni aka jingdi ya kini ki jingdi bu an te bat nakaliang jong kaseng hi ngisgo ba kani ka jing jelai jung ni jing di ku buat ang lepo kadong kathan ka jungi kalabu jing sir ya ki babun ki longing ki longsem ya kayat kayeng jong ki patba bat kajing yokem jungi ya kini ki khna hi kini ki khendiat por na ka benta bangin penbai pan i ka kalenti na kinu gilat kalenti ba kin phai no na kini ki jing melin ki basneu ba
hakajing kren jungi ber ki bahing hasem jung kini kena ki long ki blak loy mon aya kakti kamon kakti kadiang nakamta kumno bangin hikai bangin tei biang ya kamen sim ne ya kamet kaphat kajung kini ki samla ki balangop kini ki jinglen ki pasni bat kabedei bat unu khna ubangi dang yo bat kini khndiat poru nakaliang jong kaseng ngila sime karai bangin Pak Sumar, Pak Sukher, kenang ba, unrait no, nak ini ki jeng seni.